kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Linus Kongji, na ka bynta ka jingaiei ban kylla kaba mut, na ka bynta Hima Mary Khongla, ban ïa ka jingkoit jingkhiah bad ban long, na ka bynta ka jingkhot riewniam. Duwai na ka bynta Emdar Khongla, ban pynurlong ïa ka jingthmu babha jong ngi. Duwai na ka bynta Lastilda Syrem, ban ïoh ïa ka, ban lait na ka jingtynjuh. Duwai na ka bynta Rebana Kurbah, ban ïoh jingkoit jingkhiah. Number 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ba ngin nang thrang ruh na ka bynta ka jingkyrkhu ka jingaiei halor jong ngi iwei pa iwei. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingïalum lang jong ki rangbah jong ka diocese naduh sngi Thohdieng hangne, ba kin ïoh mad ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki bad ka jingpynkhreh baroh ka long kaba seisoh. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Khamtam eh bun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid na la ka jong ki ïing ka sem kiba pang kiba shitom. Ai ka jingïeit U Jisu nang pyndap shoiñ ïa ka dohnud ka mynsiem jong phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ban pan bor na U Jisu halor ki pop, halor ki jingtlot jong ngi. Ha ka jingim jong ngi baroh, ka shong ruh ïa ka bor jong u bymman. Lada ngim ïaid ha ka jinglong babha, ka jinglong basniew kan synshar ïa ngi, bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingjot bad ka jingsngewsih. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban weng lut ïa baroh ka bor jong ka jingdum napoh jong ngi, na ki ïing ka sem jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban sngewkhuid, ngin dup lah ban mane shisha ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop, sa ïeit khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingaiei kaba ngi thrang halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, ba kan ym phra, ba kan ym jot namar ka bor jong ka jingdum, bor jong u bymman. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki baïeit bathoh jong ngi. Bad bun kiba shim bynta ha kane ka Mass na jngai bad na jan. Ai ba nang ïoh pdiang ïa ka jingaiei lyngba ka jingmane ïa u Jisu. Duwai ruh na ka bynta ka jingïalum lang jong ki rangbah jong ka diocese naduh sngi Thohdieng. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khun samla jong ngi kiba pynkhreh ban ïathoh kam kyrpang. Ngi duwai na ka bynta Bah Larry Simli, co-worker jong ngi ba pynkhreh na ka bynta ka jingïathoh. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, to pynïaid ïa ki kam jong ngi katkum ka mon sngewbha jong me. Khnang ba ha ka kyrteng jong u Khun ba ïeit eh jong me, yn nang pynroi ïa ngi ha ki kam babha. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, u Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ba ar u Samuel. Phin sa long u nongsharai jong ki paid jong nga ki Israel. Ha kito ki sngi, ki jait Israel baroh ki la wan sha u Dabid ha Hebron, bad ki la ong, Ha khmih, ngi dei ka shyieng bad ka doh jong phi. Ha ki por ba mynshuwa, mynba u Saul u la long u syiem halor jong ngi, dei ma phi uba la ïalam bad pynphai biang ïa ki Israel, bad U Trai u la ong ha phi, Phin sa long u nongsharai jong ki paid jong nga ki Israel, bad phin sa long u syiem halor ki Israel. Kumta ki tymmen ki san baroh jong ka Israel ki la wan sha u syiem ha Hebron, bad u syiem Dabid u la ïateh jutang bad ki ha Hebron ha khmat U Trai. Bad nangta ki la pynshlur ïa u Dabid ban long u syiem halor ka Israel. U Dabid u la don 30 snem ka rta haba u la sdang ban synshar, bad u la synshar 40 snem. Ha Hebron u la synshar ïa ka Juda 7 snem 6 bnai, bad ha Jerusalem u la synshar ïa ka Israel bad ka Juda 33 snem. Te u syiem bad ki nongbud jong u ki la leit sha Jerusalem ban hiar thma pyrshah ki Jebus, ki trai shnong kata ka ri, kiba la kop ha u Dabid, Phin ym ïoh rung hangne, wat ki matlah bad ki dkoh kin pynher krad ïa phi. Ki da mut, U Dabid um lah ban rung hangne. Pynban u Dabid u la ïoh knieh ïa ka kut Sion, kata ka mut ka nongbah u Dabid. Kumta u Dabid u la nang khraw nang khraw, namar U Trai U Blei ki paid u la don bad u. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 775. 775. Ngin rai antiphon ba nyngkong, ki dkhot 19 haduh 26, 27. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, rat ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Da ki prophet me kren hyndai, ban sngewthuh ngan ai khlawa ïa uba nga jied lypa bad jait jong nga. Nga shem Dabid shakri jong nga, nga la pynsleh kyntang, bor Blei kan ïai don. Alleluia. To hikai ïa nga ïa ki lynti jong me ko Blei, bad to ai ba ngan ïaid ha ki jingshisha jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, ki stadeiñ kiba la ïawan hi na Jerusalem, ki la ïa ong shaphang u Jisu, U Beelzebul u shong ha u, ba dei da u rangbah ki ksuid ba u beh noh ïa ki ksuid. Kumta u la khot ïa ki sha u, bad u la kren ha ki da ki Pharisi, Kumno u Soitan u lah ban beh noh ïa u Soitan? Lada ka hima ka ïapeit pyrshah ïa lade, kata ka hima kan ïem ne? Bad lada ka ïing ka ïapeit pyrshah ïa lade, kata ka ïing kan ïem la ban ne? Bad lada u Soitan u ïeng pyrshah ïa lade bad u ïapeit, un ïem la ban ne, hynrei un sa khuid noh. Hynrei ym don ba leh ban rung jubor hapoh ka ïing u briew ba khlaiñ, bad ban lute ïa ki marki mata jong u, lymda u khun shuwa ïa uta u briew ba khlaiñ, bad nangta u sa lut ïa ka ïing jong u. Shisha nga ong ha phi ba ïa ki pop baroh jong ki khun bynriew bad ïa ki jingkren beiñ Blei katba ki kren yn map noh. Hynrei uno uno uba kren beiñ pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, un ym ïoh jingmap lano lano ruh, hynrei un kit ka pop bymjukut, namar ka la ong, u don ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Samuel nongïathuhlypa shaphang ka jingkyntiew burom ïa u Dabid kum u syiem jong ka ri baroh kawei. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Trai u don ryngkat bad u. Namar ba U Trai u don ryngkat bad u, na ki por sha ki por U Trai u la kyntiew burom ïa u. Bad ka hima jong u ka la ïatylli. Bad ym don jingïapait ha kata ka hima jong u, namar ba U Trai u la don ryngkat bad u. Mano ba pynïatylli ïa ka jingim jong ngi? Mano ba wanrah jingsuk ha ka ïing ka sem jong ngi? Mano ba wanrah jingkmen ha ka ïing ka sem jong ngi? Mano ba wanrah jingjop ha ka ïing ka sem jong ngi? Ba dei U Trai. Lada ngi don ka mynsiem ban kohnguh bad pyndem ïa lade ha khmat U Trai, ngin sa ïohmad jingïatylli bad ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim shimet. Ngi ïohsngew ha ka gospel ba ki Pharisi ki la wan ban kynnoh ïa U Jisu namar ba u don ha u Beelzebul. U pyndonkam ïa ka bor u ksuid ban leh ïa ki kam bylla. Kane ka long ka jingkynnoh jong ki Pharisi ïa U Jisu. Ki ong ba u la leh bun ki kam, hynrei mano ba ïarap ïa u? Ba dei Beelzebul, ba dei u rangbah jong u ksuid u ïarap ïa u. Ko hynmen ko para, kaei kaba pynlong ïa ki Pharisi ban ong kumne? Mano ba pyrsad ïa ki Pharisi ban kynnoh ïa u Jisu? Hato ba dei na u Mynsiem Bakhuid ne mynsiem bymkhuid? Haba ki la kdew kti ïa u Jisu ban ong, phi don ha phi u Beelzebul, u rangbah jong u ksuid, ki klet ban ong, ngi don ha ngi rangbah u ksuid. Uno uno u briew kynnoh sniew ïa kiwei, ki dei ban sngewthuh nyngkong balei ki don ka jinglong ban kynnoh ïa kiwei. Mano ba pynlong ïa ki ban kynnoh sniew ïa kiwei? Mano ba pynlong ïa ki ban tharai sniew ïa kiwei? Ba dei ka bor u ksuid. Ka dei ka bor u ksuid hapoh jong ngi ka pynlong ïa ngi ban tharai sniew ïa kiwei, ban kynnoh sniew ïa kiwei, ban pynrem ïa kiwei. U Mynsiem Bakhuid un ym pynlong ïa ngi ban kynnoh sniew ïa kiwei. Namar u Mynsiem Bakhuid u long mynsiem jong ka jingkhuid. Bad u Mynsiem Bakhuid u pynleh ïa ngi ban leh tang ki kam kiba khuid. Te kaba mut hangne kine ki Pharisi ki pynbna pyrthei, kim shym la pyntreikam ïa ka bor u Mynsiem Bakhuid, pynban ki dang ïalong kawei bad u ksuid. Ngi don hapoh jong ngi ruh u ksuid. Bun sien ngi shah ïa u ksuid ban synshar ïa ngi. Bun sien ngi kohnguh ïa ka sur u ksuid ha ka jingim jong ngi. Haba ngi long ka daw ban pynpait ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Lada ngi long ka daw ban pynbra ïa ki ïing ki sem, ngi dei ban sngewthuh shisien don, nga don ha nga ïa u bymman uba pynlong ïa nga ban leh ïa kum kine ki kam. Bun sien kaei kaba ngi shait leh, ngi kynnoh sniew ïa kiwei. Balei ngam don jingsuk shuh ha ïing ka sem jong nga? Namar uta u briew, namar kata ka briew, namar kita ki marjan jong nga. Ngi barabor ngi kdew kti. Mano ba kdew kti? U ksuid u kdew kti. U bymman u kdew kti. Hangne lada ngi peit bha ïa kane ka jingïakren jong u Jisu bad ki Pharisi, ngi lah ban ïohi u Jisu um shym la kdew kti shisien ruh. Wat haba ki khot ïa u Jisu me long u briew ba shong u ksuid, u Jisu u la pynbai ïa ki da ka jingbha. U Jisu u ong, lada kino kino ki ri, kino kino ki hima ki ïa pit, ïa pait, lada ki ïaleh pyrshah markyndi, kin sa jot, kin sa ïa pait. Lada kano kano ki ïing ka sem ka ïaleh pyrshah, kita ki ïing ka sem kin sa jot. Kino kino ki ïing ka sem ne kino kino ki hima ki don kane ka jinglong ban kohnguh ïa ka sur jong u bymman ne kohnguh ïa ka jingpynïaid jong u ksuid, kum kita ki hima, kum kita ki ïing ka sem kim lah ban ïaineh. Lada ki ïing ka sem jong ngi ki pait, ki jot, ki daw ka long, ngi kohnguh ïa u ksuid. Namar u Jisu u la wan ban pynïatylli, u Jisu u la wan ban pynïasuk, u Jisu u la wan ban pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. U Jisu um shym la wan ban pynjot ïa ngi, ne pynmong ïa ngi, ne pynlehrain ïa ngi, ne pynrem ïa ngi. Mano ba pynrem ïa ngi? U ksuid. Mano ba pynjot ïa ngi? U ksuid. Mano ba pynshoi ïa ngi ban leh pop? U ksuid. Nadong shadong u dei ma u leh, hynrei bun na pdeng jong ngi ngim sngewthuh. Ngi kynnoh ïa ki briew. Ha kaba ym ïohi ïa u ksuid uba ñiad ïa ngi, uba pynbor ïa ngi ban leh ki kam sniew. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, u ksuid u long uba chalak palat ba u pynngeit bieit ïa ngi ban ong hana ki dei ma ki ki leh kumne. Ngi, u ksuid u pynlong ïa ngi ban ïashun para ma ngi. U ksuid u rung ha ki ïing ki sem jong ngi, shisien u rung ha ki ïing ki sem jong ngi, u pynlong ïa ngi ban ïashun para ma ngi. Ngim ïohi shuh ïa ka jingbha jong kiwei. Hangne u Jisu pat, wat haba ki briew ki la kynnoh bad tharai sniew ïa u, u la pynbai ïa ki da ka jingbha. Bun sien kaei ka jingduna jong ngi ka long, haba don ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, ngim nang shuh ban pynbai ïa ka jingbha. Ngi ruh ngi pynkup da ka jingsniew, nangta ngi pynbai ïa ki jingsniew ïa kiwei. Ha ki ïing ka sem jong ngi ka mih ïa ka jingïakulmar bad ka jingïakajia, namar baroh arliang kiba don ka jingïaleh pyrshah, ki pynkup da ka bor jong u ksuid, ki pynkup da ka bor jong u Mynsiem Bamkhuid, nangta ki ïakajia. Lada iwei na kata ka liang ki don ka mynsiem ban pynkup da ka jingbha bad ka jingaiei jong U Blei, kata ka jingïapher jingmut bad ka jingïakajia baroh kan sa kut noh ha kata hi ka por, namar u bymman, u ksuid, um lah ban ïeng pyrshah ïa ka jingbha. Mynta haba kine ki Pharisi ki la wan da ki jingkren khana kaba sniew pyrshah ïa u Jisu, u Jisu u pynbai ïa ki da ka jingbha, da ka jingkyrkhu, bad u la kylli, lada phi wan ong ha nga, hana, dei da ka bor u ksuid nga beh ïa u ksuid, ïa ki briew jong phi pat ki leh kumno? Bad u Jisu u ong, ka hima kaba ïaleh pyrshah markylli ïa kawei pat ka hima kam lah ban ïeng. Jisu u dang hikai ïa ki ïa kata ka lynti kaba khuid. Lada phi don kane ka jinglong, kloi noh, pynkloi noh ban beh ïa u bymman. Pynkloi noh ban ïasuk, pynkloi noh ban im khuid, pynkloi noh beh ïa u ksuid na ka jingim jong phi, lym kumta pynsujot. Hynrei kim pat sngewthuh. Bad ki la sdang ban kren beiñ ïa u Jisu. Ki la kynnoh ïa u, bad u Jisu u ong, hooid phi lah ban kynnoh katba mon ïa nga, namar nga la wan sha kane ka pyrthei ban shah shitom. Dei lyngba ka jingshah shitom ngan pynim ïa phi na kane ka bor u ksuid. To phi don hok ban kynnoh ïa nga, phi lah ban leh katba mon ïa nga, ngan pdiang, namar i palat ïa kane ruh nga kloi ban pdiang. Kane ka dang ka jingmut kaba u Jisu u la ai ïa ki, kine ki Pharisi. Hynrei u Jisu u ong, don sa uwei pat uba long nongpyntngen, nongïarap. Hynrei lada phi kynnoh ïa u bad phi kyntait ïa u, phin ym ïoh jingmap shuh, phin ym ïoh jingisynei shuh. Ïa nga phi lah ban kynnoh, namar phi don ha phi ïa ki pop, phi don ha phi ïa ka jingsniew, phi don ha phi ïa kane ka jingtrai sniew, te kine baroh nga wan ban kit. To phi lah ban bynshit halor jong nga katba phi mon. Hynrei hadien jong nga, uta uba wan, ïa u soh jong ka jingshah shitom jong nga, u long u Mynsiem Bakhuid, u long U Blei uba jai jai, u long U Blei uba kyrkhu, u long U Blei uba pyntngen, u long U Blei uba ïarap. Lada phi kren pyrshah ïa u, phin ym ïoh jingmap. Ïa kita ki pop baroh ngan kit jong phi mynta, hynrei ïa kaba hadien ngan ym lah kit shuh namar ba dei u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw u Jisu u ong, ïa ki pop pyrshah ïa u Khun u briew yn sa map, hynrei ïa ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid ym don jingmap shuh. Ngi leh shi leh ïa ki pop. Bun sien ki pop kiba ngi leh ki long pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingpynim, ïa ka jingmap ïa ki pop, ngin ju sangeh ban leh pop. Lada ngi ïai bteng ban im ha ka pop, u Jisu u ong, ym don jingmap shuh, namar lada phi kheiñ sting palat ïa ka jingisynei jong U Blei, lada phi kheiñ sting palat ïa u Mynsiem Bakhuid uba kloi ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop, nangta phin sa sahkut pdeng lynti ban ym ïoh jingmap, ban ym ïoh jingïeit, ban ym ïoh jingpynim ha ka jingim jong phi. Ha ka jingbit jong ngi ngi lah ban kren bun kiei kiei baroh. Shisien ba ngi la ïoh jingstad, ngi dei ban husiar bha. Ha ka jingbit ngi leh bun ki kam. Hynrei shisien ba ngi la ïoh jingstad, ngi dei ban im kum ki briew ba stad, da kaba burom ïa ka nam jong U Blei, ïa ka kyrteng bakhuid jong U Blei, ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh ban pynbra ïa ki ïing ki sem jong ngi. To ngin sangeh ban pynbeit ïa ki ïing ki sem jong ngi. To ngin sangeh ban pynjot ïa ka jingim mynsiem jong ngi. To ngin long kiba theh ïa ka jingim jong ngi halor ka jingïarap kaba wan na U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long kiba pyntrei da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid bad ka jingbha jong me, ba ngin dup lah ban ïehnoh ïa ka daw jong ka jingïapait bad ka jingpynphra ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem bad ka jingim shimet. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang hun ko Trai ïa ki jingtyrwa jong ngi, bad da kaba me pynkhuid pynkyntang ïa ki, to ai ngi kyrpad ba kin long kiba pynim ïa ngi da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid, U Trai U Blei ki hoi uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ka jinglong jong ngi baroh ki daw jong ka jingïap paid, ka jingpynjot ïa ka ïing ka sem, ïa ka suk ka saiñ sha U Jisu mynta ryngkat bad kane ka met bad ka snam, met bad ka snam jong U Khrist ïa u kpu bad ka waiñ. Ai ba kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh lyngba ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid. Shai ïa U Mynsiem Bakhuid ban hiar halor jong ngi, halor ki ïing ka sem jong ngi, ba ki daw jong ka jingjot baroh kin phet na pdeng jong ngi, ba ngin ïaid bad ka bor bad ka itiar jong U Khrist. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman, na u ksuid. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha sla ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Paw Bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh ba U Jisu u nang shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei ban pynlong ïa ngi kiba ïaleh pyrshah ïa u bymman da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha ko me U Khun langbrot jong U Blei, ha ko me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei, sngewthuh kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long kaba shong hok ïa me ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. namar ka jingisynei jong me. Ha kaba me la bsa ïa ngi da u kpu baniah. Da ka met bad ka snam jong me ko Jisu. Pynïatylli lang ïa ngi iwei pa iwei ha ki ïing ki sem jong ngi ha ka jingim mynsiem jong ngi. Jisu, pyllait lut ïa ngi na baroh ki daw jong ka jingjot bad ka jingpyntra bad ka jingïaphai. Jisu, weng noh na ngi ïa ka bih jong u ksuid. Ba pynlong ïa ngi ban long ban bitar ban isih ban ïa jngai na iwei ïa iwei pat. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ruh ïa ka met ka phad jong ngi, don bun ki bynta jong ka met ka phad jong ngi ki la ïaphai namar ka jingpang ka jingshitom ïa ki kñiang jong ki jingpang. Jisu, don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba pang kiba shitom. Nangta me kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Don kiba thiah pang, don kiba thiah ha ki hospital, don kiba thiah ha marwei ha ïing. Jisu, ai bor ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Pynshlei ïa ki baroh, pynkoit pynkhia ïa ki baroh. Ai u bymman, suri na met na ngi baroh. Ngin long kiba laitluid. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba katba ngi pdiang ïa ka jingaiei da kaba me ai ha ngi ïa ka jingim bathymmai, ngin sngew khraw barabor ha ka jingai sbun jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 409. 409. Jingkyrkhu, to theh kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu, to theh kyrhai, ban ïai sah junom bad ngi. To wanrah ka kmen, ka suk ka saiñ, to wanrah jingim khlem wai. Jingkyrkhu, to theh kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa, bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.